Tegi prabangan kumju rugi paralog ani gi fans ki basha support ikani ki channel na pliang sang bhabeng gi phisa isin temata ka singi la poi ka banta ka basaw jong ani ki series ka bakar teng direct tele se dona preng jom phi phim pat subscribe ikani channel la ban ong phi klet ani phim kan mau ban subscribe te singa bhasa subscribe khanang ba phinyo ki bangwan ra hangni bas ka wer ko long ba ran gani ka jing karpal ani ka jing pentep she phi ma lese dana preng jong phi i yublei phi sngotanat ban snap ektin jong blei berkumju ru phi shakri yublei ngim la ban ong kata jing yede jong phi kumno yublei den reng adan kan ka channel sakawai ka bakarteng khasi gospel hopkin kepada shapang bang sya yalap ektin jong blei lese dana preng jong phi ma phi yele bat ki pop ki sang jong phi sakut ek jing karni ma la bandei film dakat ene la bandei ki jing karni di kiat ka jing bisini lorne ngim la shu ban ong ka penlengapan pisai phi bat kumju ru lestedan ki jingpang jing stam pihak sai ka jing im jong phi ma te kumta lara phidan kum kita sashim ki number nang to na kato ka channel ma ngan sabu apo description gen bat kumju ru apo comment section subscribe nang to bat kumju sa phone ki number ki khnang ba ki shikri jong blei ki la ban duai how min sim mo khoj jong blei harteng jong Jesus Christ phila ban yo lai lut naki babon ki jing yele jong phi kumbau blei pelai ru yanga kumju ru phi kin baru blei nang ye kurkhuru ye phi haka jing im jong phi kin de khublei shibon ya kan ema de tongi nye pet ya kan ka banta ka basaw jong kan ka serious de haka ni ka banta ka basaw la ye ba ka yujin kala sha ka jing im jong ka haka ba kala kiu sha ka ta kerdan ka basha jerong kin haka ni ka por kala langkum ka ta ka aktras kin markum ju ru kaspa ka pho jong ka byang ka nam go buram ru kala byang kala poi ka ta ka khet ka ba byang shisha kin ergum ka ta ka jing kwa jong ka dia kata ka por li ba kim ji o le i ya ka ulak kamen hadu kata man i kata ka paralog barim jing u kala yo ya kertat ya kata ka kerdan ka bahe kin dia ka jing shamano hi bam kamen ma ba i kita ki paralog an ki bahing sa mana haba ki kiu te le ban kamen kin tang ba hot ki dan bet ki bri ki balong ki ba bishini ru ya kata ki dan bet amle bangi bishar tang ba hakane hi ka prathai long bet dan bet ki bri ki balong ki ba longkum kita ma ki bishni ki wei ki don ru ki bakaman ba ki wei ki kiu tenre ka ba ke ka bangin de ban le ka long ba ngin de ban kentiu ki wei ba ki kiu khanang ba ma kan kiu ki imlang sat lang la ni ka jat bin riu tena kaliang jong uyun jun ru uyo i ya ka yujin ka la kiu kardan te ma upat amdei ba ukuman la ne usngau si la ne bishni ka ta ma upat usngau thli kin jela de namar balai ba ukwa e bandan hajan jong yujin namar balai ba la sngau longkum utau nong yadala nong sumar jong ka kin namar ba lada ka kiu kardan kum ba ong ka banta ka balai le se yo ka sngau marwe le se don badang shun ya ka le se don balang buddin ya ka banle ki basniu kata ka de ka jing khusla jing uneu breu hangne yunjun pet ya kata ka nam go buram ka spa ka pau ke ndre mo upet ya ka jing im ko balai lut kin pi ta ka dau kham khusla gin yunjun upet ya ka jing im ka ba shisha kin ma ka spa ka pau ngila bandon tang ba kum bau ong yo le se myo ka jing keman le ka jing suk phi ga de kata ka bau khusla gin terin nang ta pale e ba kum ba ka to ka nesngi la e ba ku yujin ka la yo ya ta ka rol ba kan ak kum ka ta ka aktras tang ba hangne ka ne ka aktras ka wei ka ba kertenggalina ka badai ru ka ba khamwan hashwa jong ka yujin ka khamle he kin baru ngimtip na ka e ka daw ba ka bishne ya ka yujin te haman ba ki ak ya ka ta ka sinru kani ka lina ka ong bet ba ka yujin kamnang ban ak kamnang sinang ban ak hadu arpho la ni lai phosen ka ju ka sen ba ki shud ka ong bet kambiang tat hadu ba kita sangat sendan jaga taka sen berok sisi ka ong bet ba kamlang dan dala janmen pan kani ka miri ka badai ka CEO jong kata ka entertainment jongki te kala yo ya ka phone ba don ba phone ba kalina kala pan flop lut berok sisi ya kata ka sen hak ba yadai ber kata ka jing ak jong yujin te makaru anda ba kala sngaw kata but kala le ya kandu bat kane ka briu kan ka badai ka lina ka badap ki jing sorong te hangne kane ka miri ka badai ka CEO kala snang ya ka ong ba pen amder ban long kumne mau berok sikata ma kata ka sen ke bang shoot tang sikentar kan ta kala long re menta ka sungi pat balai berok si singi kam long ge wat nam le man le ngasung thu ba phadan kata ka jing bu thit jing mong jing thang ya ka yujin tang ba phamde bandon kum kane ka mesim namar balada phadan kum kane ka mesim gemot ba ngamban seng haban be kam ya phat enda haba ka miri kala ongum ta te gane ka lina pat ka haban pen kengok kala pan map kin na gane ka CEO ka ong ba kanam lin shu ban le kum ta tang ba ngat khrai ni ka por ka shuang tang ban lait ban sha be kam kin tang ba ka bede bat ka jing yede jong ka bat ka yujin kamla ban long da ka basuk kin namar ba kumbala sha ngi i ba kani kalina kala le yakandu khanang bat ka yujin ha ka por ba kadang le make up
baru kala shu thlia bet ya ka yujin shu ong bet pha phalong kumta isi ijli penuit kumne kumta ba skawai ko ong pha phadang dei ke junior phamde ban le he te ba khadu anda ba ka yujin glas ngawia ka ong bet ben ngamla ban set iki sintur jong pha ya kita ki thli jong pha ya kita ki jing bisni jing lor ni jong pha tang ba pet bha ken ba kini ki jing serong jong pha le se ki wan haspa jong ta ka jing jat namar barbor ka tien ka ong ma ka wan shwa ka jing serong ka jing le meng hadin pat ka sawan ka jing jat dalawan kata ka jing jat yo phamla shu ban anggen namar balai nga thaj ken ban ya nia than bat ki bri ki ba shu wat daw wat dang adang ne kalinar ko suthu ba ka yujin ka de ka bri ko ba mesem tang ba wala da kalong ka bri ko do nak tien ru tang ba ka prok ni ka jiping jongka tianda haba ka yujin ka lami na ka building lai i ba uni we bri la but ya ka tang ba mi thu i thau ba dei u gen baru deng da ka helmet te hanre ka por ka yujin kam ting hiru ka i thu ba ni bri but den ya ka tang ba kale ko mambatiau hangne king ithu ba ka jing mesim sha ne ga bre golong ba sirkhai king namar kade hiru ko bre ko balamat jing merswa tamir bet ki jing yap am bakal light ru tagrau kam ting shu king kham tam lai ba porsai kan ting shi ba wat haporment ru kayat marwai ma ki banta ki ba nangkong ka ba ar ba lai ngi ba kada rang shisha king mesim jangka te harin anda haba kalaya shakhman lai ba uni ubre ude kimjo Tiu kim jo lamut hi ban keren hakatang ba usngo kumno hi re man sim ban ong ba ban penthut no ekalenti jongka namar ba halade ulas ngolong kham ngolong hapo ken te kum ki briu ki bapo ki badang long ki badang bela ban ya keren ba kita ki perlok ki bala kiu kerdan mo kham tam lei ki bala tip da ka perthei long ba sngaule ra ni mo rada kita hi ki badan hakata ka bor lan ki badan hakata ka kerdan ba he rada kim keren hi utau ba hapo usngaule ra ni mo ka jing syak long kum ta hi tagrau kim jo usngau ba usngau long mentoi lene usngau long yade kin ban yakren ba kita ki bri bala he la san bala de ki perlok makanar ki kadan gum tau ba pli ti anda haba ka yujin kala ya shkhman po jong ta kali ka ye kin ba yunjun lolong tau nong thok ba pau nam ha ta ka ri jong ki kin tang ba ka shukun bet hamen sem ka ong ba kamat long mo ka de galanti ka bangi hab ban ya ji shkhman tin re an ong i phi ba mawala da yunjun la pau nam ro ka ta ro labiang ka spa ka phau tang ba i kum ba ulong marwe bet kin jing im ju o khuslai na banta jong kan ka brio ka bade yujin gen te hadu kata gen te gowe ka sngiru uyunjun lale shakata ka jaka ba ki yeshut gen te nda ba yu i ya ka yujin ulang ummat bet kin namar ba uyu i bet ka don ka e hapo mesim jong ka ba ka set gen imat ba kamdon kata ka jing suk jing kiman haka tengan ong i phi hoat ka de shakut kum ba jing sngaw jong u gen namar ba nadu baka yujin ka stang bantre kata entertainment ru iba kum kalina kale jubor kan ka ki ibenda nasi pin sayu iru shakmat ba hadu kanno baka yujin ka haban sya biang ya kita kijing e batru uyun i kenya ka haba kalong marwe ki insaya pe shakmat kalong gonta kan ti hangne anda ba yu i ya ka ru long ba ka kta kan min sim jung u tang ba ban jan bat kan ka breu pat la te namar ba kala ong u ba dei ban penjajan syu bat ka namar ba kalau ong goodbye dah kata ko por ka banta ka balai kalau ong goodbye kan katakin kalau ngebas ngau yu buun tuklar ne buun ya jan syubat ka pi kata ka de ke jingsha te kata ko por kat ba kidang ya pe shan iwe padeng jong yujin bat uyunjun te kalina kali i kenya ki bat anda ba ka i ya kata ka jing ya pe shan jong ki te kala perkhat ken yo lese ki de kum ki shisamla lese kum shibahiyeng shisam ne la pandai kum shiperlok la ban ong ka jing yade kum nom no tang ba ka ba khamshan mesem jangka ka mun dor bet ba kine ki la ban long kum kita ki samla ken te kum ta hakata ka jing pharap jangka kalawat lat kum no ban yo kendu baru yun jon ken ban tip shu phang kata ken te kum ta da kata ka bu senti jangka kala ong haune u shakri jangka ubade nong yarap la ban ong ma te ba un penbet ya kata ka jing ya kendu jangka baru yun jon te hadin lo ye ba hot keneka lina kala yo ban ya kendu baru yunjun baru kala yo ban don bantalang kata ka jing ai jing tip jing u shphang kata ka kot bau tho te kata ka kot ka bau tho ru ka dei bau tho shphang ka jing im jing u bar kata ka jing yai lenti jang kata ka jing im jing u bat ka yujin ken tang bahang ne pentip kerteng long ka bau tho kum ka novel ken ma kwa an pen pau kerteng namar ba ka kham sngaw kum noi ma te kata ka por ka yujin kali iken bau ya shong bar kata ka breu bar lu batai shphang ta ka kot te hangni ka yujin par kelas ngau kumba uni ubreu pendon kam ya kata ka ka bakala yai lenti ka jing jongka ban tho ya kot khnang bon yo ka mai te ka don kata ka jing ngau ka ba ka ngau kumnor ka long ka bom dei ma ban tho kumta te wala ka tar ka ngap ken
Ti haden ta li ba ka Eugene ka lalit phashi yeng ha ka ba ka hayang I ka lalit bu yaka. Ti gani ka hayang I ka de ka nong tre jonggalina ki permeswa. Tang ba ka sange na ban ya tre lang bat kalina namar ba kalina ka long ba ker ed bum telap ka ba bitar ka ba sarong do kata te ka ngia na kin ka hayang I bat anda ba lawan ka Eugene te ka ya tre lang na bat ka Eugene namar ba ka snotana ban ya tre ba ka Eugene namar ba long ba le red bat ka ba I ki wege. Te hangne ru ka Eugene ka ong ha ka hayang I ka ong ba ka bahaba kin lech phai biang sikte ga building kin namar ba kadan kitar ki ba ka I kin hang ta kamra jong ka ting kin yo le se ba ka lina ka le rong ha ka ta ka jaka yo ba ka shim ya ka ta ka tiar ne ki tiar ki ba ka I hang ta kin te hang ne ru ka Eugene kal ong ba kadan ru ka plan ban riam ya ka ne ka lina ma namar ba ka de ka ba sarong ru ka ta te ka bahaba kin riam ya ka khanang ba kan ngat ha ka ta ka jing manran kin namar ba ya ka hayang I ru ka sai le ben ki por menswa ka yathu ka hayang I ka te ka Eugene ka ong ba manta ka skingin ya tre lang ban penriam la ne ma pengat ya ka ta ka shrip khanang ban that menran ya ka te gile ya menjur ya kata te hang ne ru ka plan ga long ba ka Eugene ka ong ba sa tax ha ka lina ken ba kan le lang ha ka building yathu ba mangangan le khanang ba makar kan le namar ba ka up kon roy bet kin ken ka lina ya ka Eugene namar ba lada ka lina katip ba ka Eugene ka le marwai sita ka mod ba kan yo ban shop ban dat ban thap ta ki ter mo kar ba kamon namar ba kadap ka jing bitar ba ka ne galina je ka plan ro hang ne ga long ba ka le thu ha ka ka ne ka hayang I ka ong ba ka ba kan ring video ken mo lada ka thap la ne ka tim si la ka le kunum no khanang ban yo man record ban pele ran ken ya ka lina hadin ken te kala menjur ken ka hayang I ro tenda la poi ha ka ta ka building te ka Eugene ka la le rong ken ka jing thmo jong ka Eugene bale rong bale shim ya ka ta ka file ken haga baka don kes hagi permeswa baki ong baka dai maka ga peniap yok pa jangka kata ka kes dan kata ka file ru ka dai ka miri kin ke bashim kin ala pikan ma ka por ha ka banta ka balai I baka dai ka miri ke bashim bat ka baburi ya kata ka kes jangka Eugene kin te ha kata ka por ru ka lina kala ong ha u ne u yunjun kin bom le bu ya ka kata ka building te kumno baka tip ru ka long ba ka dai ka yang I ka ba ya thu ha ka kin long kumba kilaya plan budget bat ka Eugene bat ka yang I ban riam ya ka kumba ong mende dan dah ba kala tip ba ka Eugene kala dan ka building makar kala lekin kala lek baru andal apoi ka I ba ka Eugene kadang khanra ya kata ka kot ka slala ne ya ta ka kamra jong ka miri baru kam tip hiru yo paskot jong ka miri te hang ne ka lina ka ong ba I phawat ya ka ne ma ikini ki kes jong pha te anda ba ka Eugene kali I ba kala bat hakti jong ka kita ki file ne kita ki kes te kala sngau kumno re min sim jong ka kumba ka lina kala job kenya ka te hadin anda ba kilami habar te kane ka lina kala ong ba dem kenya khmat jonga kso kamlong te ka ba bandam kso khmat jonga long ban ngo ki ja jonga kadai bet balong free non kam ban siu pisa umdan hire ba yo I umdan hire batep e kata tang khmat jonga phan ngo yang aku bangu kso penki ki tedang jong pha te gum ta kala biang tang gum ta hi umdan kam ngon kam hiru ban sha bandan te umta te haba khaddu pan lai I ba kumba ong mene ma ba udai u yunjun u balej bu ya ka lina ken te ndah ba ulej bu te kata ka por ma haba ka Eugene kam tre ban dem lene ban pan map kita te hang ne ka lina kala shok kala dat ya ka hanrei ka Eugene ka sha bet ka klem ong ka sha bet kin hi hanrei kumba ong phi ba ka don ka plan jang ka kin ni satip shakhmat kin kumno ba kale te hang ne ronda haba yunjun ulay ba ka sha shok ka Eugene kilalang ki umat khmat jung utang bau sed ben umla ban lei ban yarap ru umla ban lei rumla usupet ben baru hadin ulalej bet na kata jaka hadu kata kan tang bangan ong phi ba mau kumba ong menne ka jing sarong ka wan haswa jang ka jing jot mau kumba ong hi ka Eugene bar kum ju ru uyunjun ula ong hi ka Eugene haki por men shwa por ba kidang yalong close por ba ki yalong jam ha kin ong ba ya sha shwa kan ai ba ki jing kin wan shwa ma te hadin kan sawan ka jing suk bat ka jing job phi ya ki basarong kawan shwa ka jing sarong hakita ki ban sajat hadin ken hendrai ya kita ki baya sha pat kawan shwa kata ka jing hadin pat sawan ka jing suk baru kata ka jing keman ken phi ka de kata ken hangne ha film ki pen ken lani ha ken ka series ngang phi te hangta ka jing sha jang ka Eugene ru kam dei ka ba ong ba ka kut na hangta hendrai kadon ka plan jang ka ban penrem ya ken ka briu ha khmat jing pan ba te tongin ni pe khmat ka kita ki plan jang ka Eugene ken te gambala shai palai ba kani ka kmi jong yunjun ke lale jithu khana lamler ha ka miri ban yathu shphang jong ka Eugene ken
bakalong kumni kumtai bakas new jinglong bakadai giba adaka kabadai ru kaba lorni bisni kabadap jing bitar kabarunar umla syuk banyau kan dan rei gamiri pat kapanon kam ya kawai gaskor ban sngap kawai pat ban penmi ya kita gijing keren jang ta kami jong yunjun namar kala sungthu baki dai tang gijing khana lamler kan ba kasungthu ru ba kani gabreu gashuan tang ban penthut i kam ki jam jang yujin para shwa bakan yathu shaphang ki jinglong jong yujin ru kameri kelatip pawat hadu kata ka kes jongkaru padahal hangni ru kani gabreu ko ang ba pek ke yujin kala penyap iki bahing lejong te hangni ka miri ka syuang bet o kumta se o pleng ngam jutib o tong sepet nang ni syahman ngisung thu ba kameri ka syu sngap ma habaki bri ki wande haban sngap hitang ba kelatip iki jing sya ta kadau kam da plejimut bahagen te hadin ru anda haba ka yujin kalawan te yujin kala anggen ha ka miri map ken ma kalau longkum ka kemi jongka ken ka map ken me ma namar ba katu ka briu kolong bai kum toi ka syuan ra bai i khana gi bamdei bat hang ne ru ka miri kalong ka pech sa yujin ma longkum bang ala la melen ye kum kini gi jaj tagarang apuran kam ye ka wai ka skor jonga ban sngap ye ka wai pat ban ai bakin mi ken jita ki khubor ki balam ler dan rei lada ki briu gi kren ye ka jing syang apuran kam bar atli gi skor jonga baru nganda shim ken hadon jonga khnang bakan te ke jing im jonga ya kita ki bomte te nga panon kam siliang ge skor siliang pat apen mi ken amar ki de ki bomte phiru phia ban long kum ta ken kala sneng kala ga miri ya ka yujin ken ma panyarap ya ka jing im jongka te gumbala sai pala i baki ladon ki program ha ka ba kata ke industry jong ki lan te ka company jong ki pan bet pan ya kandu ken daga ban celebrate lan ban ya khawai ken naga banta jong kata ke jing job jong kata ke jing ya anti jong ki ba sakaweru kata ka company jong ki kala poi international te kidan rugi bawan nabar ken ban celebrate lang ya kata bat hagata ka party ru lai i ba uyunjun ulawan lengba daga jing shawwer jung u ya ka daga lina ken mot angma ka daga lina ka ba khot u shata te kata ko por uladon bat ulayat rangkat bat kalina te hangta pat lai i ba ka yujin kalong marwai wa sisha ka yujin aduk mendang sedang hiru lai i ba kalong marwai bet kita ka jing im jangga kidan kita ki parlok jangga tang ba i kumba balada kadon makanar umdon bala penhun ni mesim jengka i kum bakas ngau marwai betkin te kata ko por le i baka lina kalalet ban pen ithu yau yunjun haka yujin kin tang ba kalina pat kam tip bakini ki breu kila yalong makila ya salang men shwa baru ki de parlok tang ba hangne ke yujin bat u yunjun kile kum ki bom de ithu bha baru u yunjun long hei ngade u yunjun bat hangne ru ka yujin kalong manga ngade ga yujin khub de shiban ngile kandu te kum tahi kalau kod hang ta ga jing ya keren te hadin pal i ba kata ka company jung ki ma kidan kita ki pat ba ki ba kwa ban pet na ia ka action jong ka yujin ken ma namar ga actors ka brang thama ki babun ki baitna de ka ki kwa ban yo i ken baru ki kwa ban yo i ki real ken ma ki real ki ba shat pet kum ki shot ban yo i kum no kata ka film jung ki kum no kata ka scene jung ki te hata ka jing pen i ya kita ki real ya kita ki action jengki ki bubun ki bakham support ya yujin ka kham habrio baru ka kham long pher ka tarukum ak jongka ken tegal ba kita ki pejba ki dang ya muja ban pej kita ki real sangta te kan san ga mi kata ka video ken ha ka ba ka lina ka show ya yujin baranda ba ki pejba ka ya kata ki la ya pen sawa shaw ken ki daang ba hadu kata ken kalong intense ma kalong ka ba i kum ba ka de shisha ta mde shu ba aken dan rei hangne kene ka CEO jong ki miri ka ang bapet hadu kene ken ba kini ki aktris jongi ma kini ki aktor jongi ki tebet ban akba i kumba kamde shu ka film ken i kumba ka dei ka basya ken rengan ong phi ba hangne kene ka miri ma ka shutap et miaw ya kata wat makaru kam tip kita ki baja tang ba ong phi ka dei ka bun jong ga yujin pan pau i kini khanang ban tip ya ka jinglong jong ga lina let's say ki pat ba kimut ba ka dei sha kumba ong ga miri ba kane ka dei tang ka film ga ba ki shoot ndre kita pat ki badan hakata ki industri ba kim ya shoot ya kata kisngo thu ba kadon ke er london hapadeng jong galina bat ke yujin te anda haba ladam nang tal i ba galina kala le yat maroi hapo jong ta washroom gala perkhat ken kumno ba kato ga ma kato ga ba ka show ya ka yujin mano balik thep te hang to rengen ong phi ba ka dei ka plan jong yujin hima kumba ong ba ka ne ka salak ba ka ne ka briugen te hang ne ka yujin ru kala le keren hagalina ka ong pech si ngal ong phi ba phimde te ban tuklar than yi kam jonga ban pen sarong yel de tagrau ki sawan ki jinge hadin gen baru hang ne ka yujin ka ong ba la da phayale kumno kuno bat ngaru phanamla nongkong tenga sha jam tang ba hadin de panam le ka gen
kajing shisha kan sapau baikin barhane ke Eugene kalong hakaba han hab bango akhmat jonga kumba phaong mo kabalong free bet ban kam ban siu pisa don bayo i shungu bet kumbangu ksau yang ama alkum ju pen khi yaki tedang jong pha tangkum ta kala biang ken balada phamungo na supply pet ba barungan saong ken haga CEO jengi kemiri badai ba phale khanang ikine fashion yanga bang sapan benaru shi pet ba ma kane kamdei ka bang yeshut kadai ke ba kadai ke jing syata ba kadon gata ke jing le ben le kho yanga padanda bagi pet ba kila tip kanam ka buram jong pha kin saben gi sakho ya pha in sa isi ya pha ba khadu ka poi sha ka jing penyap ya lade pan sa suicide hi ya lade ken da pham shem shu ta ka jing sngo ba na ki briu gen ta ka dau pandai ban perkhat ane sha khaman anda ba ka Eugene kal angkom ta ka sngo khiaman sembat ka sngo maru ya kata gen mo bakan da poi hadu ba hab ban penyap ya lade phi na ka dau jong kita ki jing le la jong ka mon kam dei ke ba kai ta tang ba hang ne pat ka Eugene ka ong ka che phi ngam syukuran kai kata ban ong ban ngo khamat jong ngal le ban pengki tedang kum ba pengki uksau le ne ki ksau am kwa ban long kum tan re ko e ka bang kwa ba phan long ba pandai man husiar ka jing im la jong khanang ba phan laj agina gina ki jing sneu ki bawan but adin jong phai tang kata inga kwa ka Eugene ka ong ka te hang ne ngi sung thu ba ka Eugene kam dei ka bru ko ba kwa job than ne ka ba kwa ban long kum ki bru tang ba ka e ba ka kwa ka lang tang ban wan ra i ki jing pha ken khanang ba ki bru ki sngu thu ye ka e ba ki le amar balada kim ngat hi halaki ki jong ki jat ken kamot ba sngu thu shi ma lada kim phong ye ka juti jong ki wei kumno ki sngu thu ba ka tait le ne ka he le ne ka rit le ne ka ye dei kata ka de ka jing sha ka ba ka Eugene ka kwa ban kan ne tiarin anda ha ba ka Eugene galami na kata ka jaka tele i hangni unu inspector ulariam kumuta uwaiter ban yarap ya ta ka program jong ki ban Aisha edut i breu ai so ma te hangne ulale benle ta ka ba riam kumne ka jing thmo jing ga long ba ban yo ban ya kren la ne ban thlia ya Eugene khanang ban long uta mob jin thut aga jing im jong ka gen amar balei ba kata hi gare ka kam jing balei usale kumne ru ban pan phlap ya Eugene ban wan ra shi phang jong ta ka kes berim jong ka ba ka pan yap iti ba hing sem ma kadau ka long ba ula bam pisa ha ta CEO jong ta ka we agency kin uta CEO badai uba uju trelang bar uchoy gin ubadai uta ubos jong ka Eugene ki ba pet ya ka banta ban kong ba arbalai ki tip kin ya kata ma ba une u inspector ne ulabam pisa tau u agency lan tau CEO jong kata agency ma ba ulabam pisa kum tau las ngau saram te u sha push kin hauta lan u sha pan bor ban haban lej ban khlong bet ya Eugene abran pan thut bet ya ka ba sakawe ru u choi ma udang don bet hapo patak kin umpat laj pi namar ba kajing pharep jong ki kalang ba ka Eugene ru ka dan lang hang ta hapor ba u tau ku pa jong ka yap te makaru kan dei ban ngat lang po patok tang ba ka Eugene pat don ba pelaj kin ya ka nakata ka jing ngat apa patok pi namar badan baya site nama ta jengka te kala like ken bat ha jing shar ngon oi pi ba ka Eugene kam don bantai re kata ka jing penjap redan bale ken tang ba ngin sapet sykhmat ma namar ba hangne film hangne ru kim dapen ibha mano bale sya ya ta kam ru kadang long berngut berngat ken ma re kata ken te anda ha ba ka lina kala i ba ka Eugene kala keren beto inspector te ka jing thmo jong lina ka long ba kino ki bril ki baya keren bat ke Eugene kadon kambet ban yo jing tip na ki ken khanang ban tip hagita ki por ki ba men shwa ba ke Eugene ka im kumno ken balai ba sodon ki problem na ki jing e kumne ken ka kwa ban khlong jing tip ina ki te makar kala li budin yo tau inspector bat kala shondor ken ju khanang ban tip ma la ne ban wat jing tip na u hadin habun te ka Eugene pat anda habala mi nang ta kala yat maroi shing bat kala khuslai kala perkhat hi ki belaja ka ma namar ba ho ja jing long do ma walada ong ba la ya sha rutang ba katrebet kata jing pang men sem jing khuslai jing pa donot ken te kum ta kala khuslai kala sngosi kayam hiru po men sem jongka tang ba kampen pau ken shabar namar ba kapen e bekin ndrai hapo jongka pat kasngau kum ba kanang jot te ha kata ka por le i ba uyun jun ulas ngothu ken ya kita jing sngo khuslai jong jin te kum ta le shi yang jongka baranda ba le shi yang jongka na jinga ulapet baru kami sem jung u ka gen habau yu iba ka khuslai gen tanda habau lalet hajan jongka te maka pat ka syukdu be ju baru klam ya kren iwe te hangne u yun ru la kudup ken ka tang bagi klam kren iwe tang bang ong pi ba po men sem bar arngot ke la ya pat le ya thang men sem baru ke la isne iwe gen tang bagi klam ya kren pat tang ba haba kan jam men sem ba kala trei ba kata ka jing sngaw ha prem jongki ban ngim tip ru ba ka Eugene ke i ju hakono kurkom tip ke i ju kum paral no men lane la bandong kum tau parlok lane la bandong kum tau ba i hima
tang ba kim pat dan jing dei pat kum gi samlakin pat nanong ye phiru ba mo ka por men shwa ki ba pej haki banta ki ba hashwa bang ba hoit ke jujin ka lai sa hing jong ki tang ba shulai sa tang sitio rom dan ki haban mi ki namar ba ka jinglong jong ka mi jong yun jun ke tele se ki ni ki bro kim dan ki ta ka jing ye dei ki preng jong ki te hangne ru le se ka ta ka jing ye jong ki ro ka long ba imat ba ka yujin kala ken yu jun jun kum ba tau brio ka kut sedem jong ka mo bosat yarap ya kana ka por ken hi kala ban long kum ta ken tang bang im pat tip pat ma ni haban pej i shakmat kumno ka long ta ka story jong ki te hangne yun jun ulong ka ba pej kumba kala ong ye phi ma bau lei thu ya ka pat tri kin ki ba pej ya ka pat tri ki tip ya ka ta ma bau yun jun ong ba ladap hidan ka spa ka pho pi poi sha ka buram ka nam ru philong ha ka ta clear ken philaya ka jing kwa ka mesim jong pi tang ba habari pat pi struggle ben phidan bai ka ta ka jing jar ba phis ngau morway phis ngau kumba phim yo ka jing sug ka jing i phim yo ka jing kman ru phim yo hoi ki bun kita ki fan sa jong pi tang ba kim la ban ai jing i kim la ban pentengan ya ka mesim jong pi ka dei ka ta ken ka bang ong na du men no ken den rei hang ne pat ka yujin ka ong u ba pet ya kita ki jing shem janga bara melalum lang ba me tho hakikan ya kita ki jing ya lanti jong ka jing im jonga mela tho novel baru me pelong mar mata ken ya kita ki jing im ki bangala ya den rei hang ne u yun jun ong ba dei banga kwa kamai na kata ka ba shem jing e ma phi rei ka jing tho ang ne ka long ban pen pau ya kata ka jing la jong phi bat kum ju ban pen khrau ka nyu blei ba phila yo ya ka jing lai loi manta ken na kita ki babon ki jing sneu bar ka jing thmo jong kane ka jing pala jong uyu kane ka kot ru ong ba amdei e na ka banta ban ong ban pelong mar pelong matal ne ban kamai rei ka jing thmo ban kong e jong u ka long ba ban tho shphang jong kane ka story ba kumno ma phi yo lai loi na kini ki jing e ken ma phila lai na kita ki jing sneu ki babon ken ba ngala ye iru ba ka ti jong u blei ka don lang rangkat pat phi ma kan no sin phila jan jap tang ba blei la pala em gi phi ba ro kane ka long ban pen khrau yo blei ma ki babon ki breu ki bangat akine ki jingat kumbangat ma phikin ki jing khuslai ki jing pang ki jing stam ki jing sha leben bat lang ba jong kini ka kot pat kan ai men semi ki khanang bakin light na kita ki jing ya jong ki na kita ki jing ngau sha set bendi ki jing em jong ki bat kumno ban pen iru kumno ban light loit kin phi ka dei ka ta kin ka jing kwa jong kin odan ra ba lu thu ya ka kumni te ki jin ru kal ong ba ka biang la da ka long kum ta tang ba wat ai ba ma pin thmo da ka ba shim ya ka buram shi phi la ne ban pin khlo ya ka ta ka ek ba phila wat nam long kin kum ta tianda haba kalau ong ta ma uru ong kadai kata hi jing thmo janga namar ba aba khadu nga kwa e ban long ba ki briukin lai luit lakin no ki jing sneu ma bakin tip ru yo blei bala ban pelai ki ba kim long morway kana kana kacaka tianda haba ong ta kanang kaman gi ge yujin terin jong kita ki borok lai i ba story ban ta kala poi shaka jing im jong kim jo ba kim jo ha ki pormen shwa ula sha sat patok ki ba pej ya ka ban ta ka ar balai ki tip mo kumno bau syaset patak namar bau lakum hagijing baklau lakum penyak yo kepala jonggen da bau yada yo tau para jong ugen tang bahdin ula light no ken na kata jing syaset patak bat anda bau la light ru kata hi ke police department ka ai kam yu malu mala khandiat nakaliang jongki khanang ban yarap ru yo ma namar kitip bau de buru ba bhagen te hangne ru de na kadau ke jing bha jong te ula yelong parlok na bat uni we pulit ru te uni pulit ru ushat sngop tanat baban ya thu ki bayade berkata ka kampulit jengki bat hangne ru ne pulit ong uba utip bahasa phang jong tau police inspector ken utau dei uba shepen thot ya jeng em jeng yujen uba ju to kit ru ya ka ki pormen chwa ken ki bala pej ya ka banta ba arbala ki tip ya kata ma or tau pulit ru dei uba la ju bam sap teng ki pormen chwa bat kumju ru la syakem tang ba ula lait no pat nang ta namar ba dei pulit dama sebodeu inspector ti ki pisu pelait no utang hadin ki benail ne ki snam ken tangum ta ken Tiau neu pulit haneu yathu hau kim jo ong ba utau pulit am udang budden bet ya ka kes jong ka yujin gin baru sai penthun ka pos kapor te hangne u kim jo anda ba ya sngaw kata usngau mong gin mar balai ba u kim jo la deu paralok jong ka yujin gin bat ha kapor maswalei kila longkum kita ki shiyeng system gin mar ba kila yet palat gin kila longkum kita ki shi group gin hapdeng jong kim jo uyun jon ber yujin kila longkum shi parlok ki bala long close ba do kata ki bala pej ki banta ki ba hashwa kitip ya kata ma kumbang repeat dia keju sikeju kan tiana haba kim jo la tip ya kata te ula pan ya ka file jong tau inspector te ula lai buden gen te kim jo la tip ma bau tau pulit ushet le di sha ba ta dukan bananda haba ula poi le i bau la don te kim jo la plan ban le ka no ka ban long ban pen kulmar hang ta khanang ba unyo ban exchange ka phone jong gen te hang tau kim jo la kum pakhu yu tak baranda haba ka ta sha jong ukla the te ula le pen khoj ban hang tau kim jo la yo ban kliang ya ta mobile namar ba ula tip
kumno banle akata ka plan paranda habau to pulit lami nang tau lara na daga phone jong Kim Jo or Kim Jo la yo pat ban hak jo ka phone jong uken daga bau transfer ya kita ki software ya kita ki routing system ma kumba ong haka mobile jong u kanang man pha ya ki information haka mobile jong Kim Jo hi paranda habau to pulit ulawan ma ulawan simbiang ya kata mobile jong u tip te ba kam dei ka jong u te ulawan ai biang parang tau Kim Jo la yo ban ai keliang ya kata ka phone jong u ho uken pi tegamot ka phone jong u tau pulit u Kim Jo la yo ban hak bat ka ei ka ba ukren la ne khanaru ula tibrut mo te kumba andak la shai pat tau pulit ule ya kendu baru tau wei pat ubriu ken bar anda ba ule ya kendu te hang tau Kim Jo ru le buden ginyu bar anda ba ule buden ula yo snaulut ya ke ei ka ba ki ya kren bar hakata ka jing ya kren ru une pulit uang ba ka yujen kamdei hi maka ba penyap yo pa jongka don mano bale ya kata ma tamba kamdei maka pat tenda ba ule snau kumta ta grukan ken te ula record lut itaki iki ibaro paranda ba ladat nang ta Kim Jo ula phone ha yun jun ken paranda ba ula phone ha yun jun ula ya kren phang jong kata ba yun jun ula ang ba ka ba kin ya kendu ken te anda ba kila ya kendu te hang ni uyun jun or Kim Jo kila ya plan kumno banle ya kata ken te hadin nang tau yun jun uang ba ka ba kin ya kendu no bat ka yujen ken ba sakaweru hang ni kalong ba Kim Jo uang ba kwa hi ban ya kendu ba ka yujen namar la aslam ju ya kendu shu bat ka namar ba ki snam ken te hang ta kin lang ba kila ya plan te kumba la sha janmet pat klempoi perkhat ma ba uyun jun ru la plan ban penlong kum kata ban long ban surprise ne ban long kum kata ka jing pen kendit kin ma iya u Kim Jo te kata ka janmet u Kim Jo ru la le ha ka ying jong yun jun baranda ba la le la yi ba yu jin kala don te ha kata ka por u Kim Jo la syukru ba ya ka ong ba ula mis plat ya ka ula ngau kenja kan mar ba ka dei ka por lok barim jongu te perok muta ka senging la poi sebukut jong ka bentar ne ka pat ma de ngisi pet ke ai ka plan jong kin ne khmat ke ai ka baki kin selek kin da banta jong ta ka kes wangi sekundu pat ha ka wei ka banta ku blai shibun